All the citizen kin jied ïa kita ki nongïalam kiba bha ban pynkylla dur, ban pynkylla biang ïa ka jinglaitluid, ban ïoh biang ïa ka jingburom iwei iwei pat. Para niam, ai lad biang ïa ki niam ban mane ïa me ko Blei. To ïarap ban ïoh jingsuk jingïatylli ha ka ri jong ngi, khamtam kane ka state jong ngi baroh kawei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka por to ngin ïashim lang na ka Lynti Bneng ka sla kaba 46. Ngi duwai lang ka jingaiti ïa ka pyrthei, ïa ka ri India jong ngi, ka state Meghalaya jong ngi, ïa ki rangbah jong ngi ha ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. 46 ka Lynti Bneng. Duwai lang. Ko Jisu bathiang tam, u nongsiewspah ïa ka jaitbynriew, khmih ïa ngi kiba dem khrup da kaba sngewrit ha khmat ka duwan jong me. Ngi dei ki jong me bad ngi mon ruh ban long ki jong me. Te khnang ba ngin lah ban ïasoh kham skhem bad me, ha khmih iwei pa iwei na ngi, aiti lade mynta ha ka dohnud bakhuid tam jong me. Bun shisha ki bym ju tip ïa me mynno mynno. Bun ruh kiba la kyntait noh ïa me da kaba ñiewbeiñ ïa ki hukum jong me. Tuid isynei ïa ki baroh ko Jisu ba sbun tam, bad da khring ïa ki sha ka dohnud jong me. A Trai, to long syiem, ym tang ïa ki riewngeit ki bym shym la kynriah noh na me mynno mynno, hynrei ki khun jait ruh kiba la ïehnoh ïa me. To ai bor ïa ki ban wan phai sha ïing Kpa. Ïoh ba ka synshar bad ka thngan kin shitom bad kin kordit. To long syiem ha kita ruh kiba la ngap ha ka jingbakla, namar ba kiba khlad noh na me, namar kim ïadei jingmut. Bad to khot ïa ki ba kin wan sha ka jaka rieh, ka jingshisha bad kajuh ka jingngeit, khnang ba ngin long kawei ka sem langbrot bad uwei u noah. To ai ko Trai ha ka balang jong me ïa ka jinglaitluid bashisha ba khlem jynjar ei ei. To ai ruh ka jingsuk bad ka jingïabeit ha ki ri baroh. To ai ba ka pyrthei baroh kawei kan sawa kane kawei ka ktien, ka jingïaroh ka dohnud Blei, da kaba ngin la ïoh ïa ka jingim, ka nam bad ka burom kin long ha ka junom la junom. Amen. Ngi duwai kyrpang ruh ïa kane ka parish Wahlang baroh kawei, kaba la pdiang ïa ki rangbah hangne, ba kane ka parish kan dap da ka jingngeit, kan dap da ka jingïatylli, kan dap da ka jingïeit ïa ki longïing longsem, ïa ki longkpa longkmie, ki rangbah baroh. Ngi rah u Jisu baroh ïa ka jingdonkam jong kane ka parish Wahlang baroh kawei. Da kaba ngi duwai lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, jingaiei Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long banyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha kane ka por ngin ïa sngap jar, ngin ïa peit sha U Jisu. Kaei kaba phi kwah ban duwai ïalade? Duwai U Jisu. Pan na u ka jingaiei. Lai kane ka jingaiei, jingdonkam jong phi na U Jisu, shuwa ba un kyrkhu ïa ngi. Ngin sngap peit sha U Jisu ba un jubab ïa ka jingkwah jong ngi da kaba ngi duwai jar jar kane ka por ha khmat U Jisu.